Hadin katu kat ni benai pakai yeng. Lani ka building jungko office ketenan ITI la sedang ban pentre bat penyang hakawe ni ki jaka hakasnong nong sopian West Khasil district kaseng West Khasil Student Union singkemi kalabu kijing maham bala kumno kajing pentre kamde ban long ka batorti baderu ban pendap katkum kapor. Ya kani loong rupa El Khardeu Sau Education Secretary habakran hakajing lek jure bi kete kijing tei hakini ki kendiat sngi balala. Susu uloong rupa ka WKSU kan yai budian ni kajing pentre jungki office sorkar hakathan bakin ajing hun badla da syam bakajing tray ki yeng kim ajing hun ka WKSU kan hab ban syam de ki we ki rukom perkhan komban syupun kan mau bagate ke slam ka don bon ki banta ju kajing petebet bagi samla ki kwa kum haka fitter plumber wireman bat ki we bagi samla ki kwa ban jien kila ban yo uloong da ka bala banrap ru baka WKSU ka penpauru kajing kerman ba onom slam syu baka ITI kan sayo no ka yeng ka papura Nakasngi nakaliang cuka WKSU Central Body lingpa cuka Education Cells dekat pergi katukat ni pradikot ni wan ha kani keceka hang ni hapo nong sopian ka hapo cong ka nong stoin West Khasil District ban wan hu jurip ya kacing pentre ya kani ka building ka badi cong ka ITI kompan supen kan mau ba ka ITI office ka ada hang ni hapo cong ka district headquarter la pun stem mentah rei kepadang siu Y ya ka building hadu mentah tika wasu terat kalong bah kini kindiat snem ka lingba choka Directorate of Arts and Craftsman Training kala kerpat ya ka yigi kum kaseng ke WKSU ban penuat cakalem nak mantaban te ya kini ka building bandan la ka jong ka permanent building tika wasu terat kalong hadu kini kindiat snem ngilala ban penyo ya takaceka hang ni hapo nong sopian te kajing pentre ya kini ke building kelas dang hakini ki kinet snem ki peladep no nrei menta kajing tre kana ya cacaj te hakani ka singi ka bang iwan ban jurip kum ni i bang don ki nong tre te ka la pandai ni ka dau pa timpat ban krek na kaliang jong ki kontraktor ban pentre kini ke building rei kamdon kan nu kajing ka dau ba slam kajing pentre kajing pen kan mau kajing temu cungi wan hakani ka por ban jurip ikum kini ki building ke ba ka seng kisah lek nak away ka institution chakwe ka institution ha bede bet ka building construction kajing temu ka long ba hapa ka surkar ka mang ya kanu ka jing pentrei kanu ka building hapo cungi ka dong ka tang ka cungi kalong ba kum ka sengi da kwa ba kajing pentrei ka dei pentrei hagar ko hatakar kom ka ba kabai hapat kum ki kriteria ba lamang nam takani ke building ti kacing kumang itep ba ya kan ke building la dep sanction haka mang tingka ka ba shikror shipo lak tam ai ti kum ka seng ka kan mau ni kong ya ka department ke education department ka ba page ya kan ka building construction ba ya kontraktor ba kidei lak mukumno haba ki pentrei ka ya kan ke building kini pentrei kin buat kum ki kriteria kum ke plans ya ke ba lamang nak mata cu ka building tingi da sukumen rukum ka seng ba ka ITI office kan sa yo ban pron kam no ya kan ke building ka badi ka permanent building jong ka ITI hi ti ka jing kan mau kumba kan mau biang sesin ba nakaliang jong ka sorkar bat nakaliang jong ka jong kontraktor haba pentrei kini building udai ban pentrei bah habangi peron kami kini ki building la jai na ladep kan long kajing singai bakan nom dei bandon kan no kajing pen butnam bakan kajing prak kajing krak bat kan long kajing bom singai ya kini peron kam ya kini ki building hadian habut yo ai kini ka kajing kan mau kalong ba ko maka ITI hadu mentah kepala na pot nong stoin ki don sipun ki department ngenam la ban jelut hak ni por ke la ban ai kumba kusa katuk ni don kum ki plumber ki fitter ki wireman bat ki department ke baki samla ki sengut trat ki interest ban pentibit ha ki line per kecing pule tika long sha kecing ku ya ki samla kadung katang serang bat kentei ki bakwa ban pentibit ila de hakisap ki ba upli ulai ya ki te kajing pen kan mau sisen pat kalong baka seng kan yai budin ya kajing pentrei ya kini ki building ba kanam dei bandon kajing le torti dei ban pendep kat kum kapor kepala bu bat kajing trei bah bat lada jia ba
Kajing menteri kini building kalong hak takar kom ko pemai kajing hun kaseng kamban si ban hapan berkat daki wipat kilenti.